Hagani kapor haswa bangsiyo ay kabangin siya bantalang yagi jengruay perhem sim jengi hagani klemat tungin pai shaw blay hat tungin yadway ku kupa jing wabneng long gabakhoit ka karteng gajong me wan khema gajong me ba long gaman gajong me ha ka kandeu ku bahabneng try bit baba isnei ngisngai ka pana aingu eme ko pa nang baga jing iet baga jing don kat gajong me ko try hengi kom ki khod gajong me ko try ka ban pelak ko try ngi sa sen pat ko try ya ka bangin wan kiu ha kani ka ying kentang khut me gajong me ko pa nang ba chen kapor ka ba koridor ko try ha bangin ni sayo ya ka bangin sakri lang ya ka kerteng ka ba imbat ka badan bot me gajong me ko pa blay bit bisnei ko try shwa masyo ya ka bangin sim mentalang ni kini jing rwai ko try ingkar pa de jing don kat gajong me ko try ai ba musim jong me ko try un yai lai lut ko try sibet ha ki dinot ki musim jingi ko try ha kani klimat ko try ha ka bak menu ko try ngila ka ban rwai na do ko musim ba do ko donut ko try ya ka kerteng ka ba imbat ka badan bot me gajong me ko pa blay bit bisnei ko try tong long rangkat me ko try sibet ya ka jing sakri jingi na do ka basdang do ka bakut ko try ya IT ko try sibet hagi sang ti blay ke badan bot me gajong me ko pa sneu ko pa jikot karpat jong sakri nong pop ha ka kerteng jong try no pum jingi ujis kres ngi dami ki pan ni baro amen Ikam jong mengaburkan Gadunganam Rajing lenggo bakram Aikikur Kasnau jing reu ubertan Nereng sao dong
nga ai kublei ki para samla kibla ai ka jingrai perham sim hakne kapor ki para samla ki para banget ki para lok ba i baro ki bapet yakni ka online service hakne ka channel ka jongi lingba ka YouTube na ka jingi sang samla balang Presbyterian Nong Klau nga ai kublei youth week but youth Sunday api iwe lang baro hak kerteng ka tiang tam ka jong utrai jungi Jesus Christ ngap ding subharu api sakani ka jingi sang youth Sunday menta ka snam lingba ka YouTube channel hakani ka snam ka baladap hu hajar arpo ngila do no ban ke ya ka youth week but youth Sunday hendrai hadu kani ka snam ka bamantaro ngidayo i bakani ka klam ko biat khat khandai kanang yai ban teng bat khang lat ingi bangam yo ban sakri la lo ju ublei hakani ka tayo ka balong ro ka tayo ka bakerpang jongi ki khon samla hanrei kum ka jing sang samla ngida ai ngo ai ublei bula pilat ingi bangan yo ban sakri u hakani ka snam ringkat bat ka balang barok ka wei lingba ka online platform hakni ka por haswa bang nyach prang ya ka jing sakri ka jungi ublei kan pas ngawi ka program baya day bat kani ka jing sang ka bamenta puli berduai imes bala pentingan nongrang special number imes idahun mau blai penkentang imastar KM Kubor warjri nongkren i Reverend SL mau blai kini ki program baya day bat kani ka jing sang ka bamenta nga khots ngubhai pi iwe pwe shakane ka jing sikri blai ka jungi hakane ka por tu blai unlong rengkat bat ngi nadu bas dang jong ka jing sikri ka jungi hadu bang da penwai yaka tun sikri u blai da ka bang nyarwai ya ka nembar jing ruai ka ba ndrios pa arpusan bat hadin jong ka jing ruai nga kerpat imes bala pentingan nongrang mania lamingi ka ba pulina keten ka jong ublai bat duai Samla Kristan Kidon Sang Yesu Abrek di Eryong Ba Dermo Ibu Bikin yo penten Hai Bor Kagaman Trey Kempeng Kador Doyeng Nenta Bikin
in prayer. To hasya bangin silit lang hableh ke jing duai. Ngin sya skor na kaktin ke bakut ke jong ung. Kabangin la aban syam utitas. Kalanong ke baar. Kadekat ke bahan riau nyau bat ke bapra. Ki kentin ki ba ong kumni. Kumjo ia ki rang ba bakam samla. Tu sneng banlong ki bakan adekar. Ha ki ai baro. Dapen i yeladi. Karukom ha ki jingle babaha. Hala ka jing hikai. Dapen i ya ka jing sngur. Ya ka jing sngukia. Ya ka ktien janai. Ya ka bomla aban penrem. Bauta ubaya le persya. Unyo le ran. Na ba amdan ai ka basniu. Ban ong syapang jongi. Tu blen kurkui jing pulin aktin jong ngini pendam lang jing duai. Kuk pa jongi baha beneng niwan ya ka ban aingu mi atrai. Ha ka ba mela pela ingi kum ki khun ki ba i ki jomi ya ka bangin wan ban kiu ha ka yeng ka ba kentang ka jomi ya ka bangin yo ban syakri ba panan buram ya ka kerteng ka ba khu ya ka jomi. O ya try ha kini kisnam gi baralit no nim shimla yo atry ka takalat ka balalut ya ka bangin syakri mi khamtam kum ki samla ha kini ka tayo hi baro shita yo try nim yo ek ta bangin rakhi ya kini ka youth week ba youth sunday kum bang jule ha kisnam gi balalit no henringi aingu mi atry ha ka bamila penyo yang hi ya kani kalat ya ka bangin syakri mi ha kani ka por to isin mami atry ya ka bamenang ya darengkat lembak kejing syakri kejongi ya ki program baro ki bangingin pendap ha kani kepor tu ai bekin long ki bela pediang hon hakmat ket kejing isin ki jongi bat khamtam tu ai bangi iwi ki nong sim benta try ngin sim benta na do ka donut bak mensim kejongi ya ka bangin ya ro bat panan boram ya ka kerteng ka bakhu ya kejongi isin mami atry ka bamenang ya darengkat lembat ngi kum ki khun samla atry ha kejing im kejongi ka baman la kesni Kamtam hagini ki por jong kijing e kijing jinjar tu isne mami atrai ka bamente song yingi ya ka bamenang ya yalam yingi haklenti ka mon ka jongmi ya ka banginum ornginum ham kijing pensai ki jong kani ka perthai dar ka lamma la ka jong kijing sang samla atrai tu ai ka bor hangi iwe kum ki khun samla atrai ya ka bangin e ya ka ban ya trei ban ya ket ya ka kam ka jongmi ayangi ka mensiam atrai bangin wat yami halakasni bangin syapting yemi bangin laban kan riak no nak basniu baro dor kalam atrai pai pastor iban sasami ka kubor padeng jungi hakani kapor o at jing pen kre ka long dengi ke briu henry tu isne ya ka bamendar kat mami atrai tu ai bu musim jong mi atrai un persat halor jong i ya ka ige baro ka ba inkren kan long da ka bor ka jong mi isne mami atrai ka ban shimti ka ni ka por jong jing syakri ka jong yemi Sengo try kijing duai kijing ya kani kapor mabat klat ui ki pop kerengkang ki babun kijongi na bai kini baro ngi pan ha kerteng Jesus Christ amen. Hakani kapor pan tun syakri pad ublei leng ba kijing ai ki para banget ki ba hapo ka balang ki ba yasno lang bat ngi hakani ka jingeseng na ki ying kisam smubha Bani lumi kijing aingo hagi jaka ki ba pidon bat sepenpoi syaka jingeseng samla bat kat badang lumi kijing aingo nga khot imes ida hon mau blei ban ai ka special number bat ondala dep ban lumi kijing aingo nga kerpad i master KMQ barwarjri i balong ro i de khot janga komiti balang man seduai pen kentang ya kijing aingo Ki khun sam la kabala lenti
Tongin ya pendam lagi jing duai. Ka jingu ka buram bat ka jing pendan buram ni ai ya mi au blei ubau kupa jungi bah beneng namar ka jing it namar ka jing isnei ka jong me ka ba mim sim la ino yang iko kenrat leng ba ki sngi leng ba ki por ki bala lek no siden baro milalong ringkat bat ngi bat mila kerku yang ngi kumne kumbangi long menta hoi kan rat ha ka jingya lenti ka jungi kum ki khun ki jong me ha ka ni ka sla jo ka perthai leng ba ki sngi bat ki por ki bala lek no siden baro ngi mat yi ki jing e ngimat iki jing tenju ngimat iki jing yale ha ka jing im ka jongi ka baman la ka sngi la ka long ha ka jing im shimet la ka long ha ka jing im ha ki yin ki sem ki jongi la ka long ha ka im lang ka salang ki snong ki thau ka ri bat ka perthai hi baro ka wei kenrat ngimat iki jing yale iki jing tenju ki babun jat ye ki jing e ki ba shirkhai enrai trying is ngo ban aingu ye me ba me mem sim la ino yangi kakti ka ba donbor kakti ka ba kleinbor ka jong me ka kner bat ka kedup yangi bat ka penlong yangi kumni kumbangi long menta kenrat ba bhangi dhwai ye me ngi kerpat ye me bala dalong ka man ka ba khut ka jong me ko kenrat isnei bandon ringkat bangi ya ki sngi ki por ki ban nangwan nang ni syakmat ki bangimla ban tip trai ki ei ki ban dangjia ki ei ki jing pensyoi ki ei ki jing yale bat ki ei ki jing tenju ki ban dangwan ya ka jing im ka jongi kum ki khun ki jong me ha ka ni ka sla jo ka perthai kenrat ba bhangi dhwai me ba min long ringkat bangi bangin long kita ki briu ki ban ngej scam hame bangin long kita ki briu ki ban job ye ki jingale ki jong kani ka perthai rap yang i ko kenrat penlong yang i kita ki khon ki jong me ki ban don ye ka jingej ka scam hame wala pedeng ki jing e wala pedeng ki jing tenju wala pedeng ki jing yale haga bangi im haga ni ka perthai enrei trying i dhwai me bamen penlong yang i kita ki khun ki jang me ki ban don ye ka jinget ka scam hame walla pedeng ki jing e ki ba ngi ngin saman bat ngin sa kendu kenrat babha kerkhuru yang i ha ka bakum ka ni ka por ka kenta ka bangi kum ki khun ki jang me ngiyo ban ya senglang ban syakri ban pendon burom ye ka kerteng ka bakhuj ba ka don bor ka jang me ngi dwai ye me ko kenrat bamen long ringkat bat ngi ablei ha ka ni ka por ngi dwai ru
nakabenta ki jing aingu ki ba ki khun ki jong me hapo kabalang lengba ki longying ki longsem jong ki khun jong kabalang ki balayan ho ye ki jing aingu hakani kapor ablengi dwai me ba min pen kentang ye ki bakin long ki babit nakabenta ban pen trei kam ye ka kam ka jong me hapo kabalang bat syabar jong karu kerku ye ki ying ki sem ki para banget ki jong me hapo kabalang ka jong me bakin nang roy kerhai ha ka jing im ka jong ki kabaman la ka sengi bat kham tam men kerku ya ki mensim ki jong ki bakin nang ban IT ki nang ban phai sheme he ki por baro ka jing im ka jong ki ablei kerkuru ye ka ni ka por ka badangsa jong ka jing syakri ki jong ka jing mani ka jong ye me ye ki benta baro ki bangin sapendep ai bakin long lengba ka jing alam u mensim u jong me ablei mensngau men pedang men syak skori ke jing dwai ke jong syakri u batelat ha ka ni ka por daga ba men map sen eiru ikiringkang iki palat ke ba misyam ka jingim ka jongi ka ba man laga sngi nabai kini ngidam bat ngipan ha ka kerteng u jisu nadu menta bat syadu ka jingim ka ba bom jukodru amen do blay un ku yak jing ai barit jungi ha ka ni ka por menta tungen pois ka wepat ka benta ka ban syak skori ka tin ka jong ublay i pastor ba i jongi i Reverend SL Maublay de shwa ba i pastor en samik kubor hapreng jungi hakani kapor ngin yorwai kan bar jing rwai ka ba laispa nriu puai Kung kawa ba pernah long kajing suplay kabajok lupa ro kat baganang slay tanay penkanang slay nang daman kasih Janai ben banjir liu shilen delenti lager shanta ublay shem kajing suk suk jai lager shanta ublay shem kajing suk Laburidu Jisu halaling hopdi nong shun kim labu chu lem dio ban i hang ta kam wan us lai snow siru kam men simban pen ki lager shanda ublay shem kajing suk jai lager shanda ublay shem kajing suk jai kumba teng teng la pada kaji
Shanda ublay Shem ka jing so suk jai Lager Shanda ublay Shem ka jing so suk jai Bumba ular jing suk bajana Kabaning kong ngapan pam ya kajing sungo ya ublay ubo pli ya kalat jo kajing syakri jing ya ublay lingba jo kiri kipor kiba kiba kom kari kajai benreo ba kaperthai barok kawai nyimat lengi aingu ya ublay kom kajing seng samla balang presbyterian nong klau ka bahapo jo ka normai presbytery yo ye ka bakom kane ka service ka online service na ka banta kajing syakri jing ya ublay Haga Youth Sunday juga di kesenian Arhajar Arhuway. Ngai kublai kerpang ye kajing seng samla, kabala yo ye kabakum ngari kalat, bakabala penyo benta yanga, bangede shimenta haga jing slok na kektien kajong ublai. Ai kublai ki kon samla, bangede kem bakenang ye san na roy, hagi benta baro juga jing syakri ya ublai. Haga jugo por ngai kublai ye ki lok baiet, ki bala ye kabanya Syakri outrai lembang kane ka online service ai kublai ye pi wei baro haka kateng ka bathiang tam ka jong trai barunong pedem jingi Jesu Kristus ai kublai kerpang ye pi baro ki be don benta haka pun kre pun krum na ka benta kade ka jing syakri jingi ya ublai haka jugo por ngasem ye kade ka kabu ya ka bangan ai kublai Youth Sunday na ka benta jong pi iwei baro to blay unkerku ondorengkat ya kare kapor jong kajing syakri jingi ya ublay ngin ya phai ha ublay ha kajing duai ablay ngi duai ya khamat jome ba men kerku yangi ki khon samla joka balang men kerku ya baro ki bala bani solang ban syakri lembaga ni kajing syakri jingi ya me ai ablay be kajing thmu kajing puson ka donur syakri jome kan long ka pining hon hakhat kajing snei ka jome sngau ablay ki kajing duai jingi nabang ya dam ya pan katang tra jing Jesu Kristus menta bahla karta amen haswa bangan poi sekane ka tim ngakwa ya ka bangin ya lek khndiat halor jo ka de ka sithi ka bo pol utho show titos udai u pastor u badang thong thamai ha ka bo pol ula thong yu bantrei hagane ka jaka hakret u pol namagata ha bo ula thong yu ne syakri bantrei ya ka kam uda buru hau lemba ki kam ke bo dai ban pendap bagti kam ke ba dai ban pendap la tho hagane ka sithi ya ka bangi syam na ka tien ka jong blai kita ki kam kalong baun hap ban pendap ya ka jing jet temembasan bat chua baun jet temembasan udai ban yo i ye ki ba kenjam sem kum balapan pau hang ni ka bening kong kalong ya ka jing long jing em jongki ka ba ar kalong ki de balong ki breu ki ba dap da men sem ba khoj ka ba lai kalong phi de ban pek ye ki long ying long sem jongki ba ka wei ka banta ka ba kham kong sa ne ha ka ba pol ula pen pau lembaga ke sti shau titos kalong ba udai ban pek ye ki breu ki badon ka jing i jingai ye ki kam jong ka balang na lor ka ne ka banta ka ba skotenat kalong ba upol ula airu hau Timothy u paranong treju ye ki kam ke ba kentang ke ba krau jong ka balang ba ka long ban hikai ye ki breu ka ba skotenat ula batha ban hikai ye ki nadu ki temen ka ba kenthop ik rangba ye ki kenthai uong ban hikai ki samla ka ba kenthop ki sinrang ba ki kenthai wang ru ban hikai ye ki khna lem bar ki long ye long sem na lor nang ta ka we ka kam ye ka ba u pol ula batha yo titas kalong ban pen em ye ki men sem ki ba kodor ban pen em ye ki men sem ki ba kodor
upol utho ya kada ke sithi sha utitos kat kum kijing batai ki bangi syam kalong la tho hagasnem nri pholai edi na kasnong na korin hakaba ulapha ya kada ke sithi lengba usinas baru apolos ngilaban syam na ki kitab ki kam ki apostol kal nong balai kada khat ka bakhat lai but day hakabakum kada gapor kabau pol utho ya kada ke sithi lasensyar ya ka nega jaka dakis im jong ka himaroman hakapor joka jisensyar jautos im Vespasian bat hakapau news im ula penjot no thiau ya ka nongba Jerusalem hagas nem nyopo edi ngila ban syam ya kata naka kitab ki kam ki apostol kala nongga bakhat wei ka dekhat ka baar pun riu ka wei pa ka benta ka banga kwa bangin ya phai khendiat hang ni ka long sapang kani ka jaka ka krit kani ka krit kani ka dolunong ka badon haka duriau Mediterranean balayat hu yang i bahakan ka jaka kisong ki breu ki bomkhut kisong ki breu ki barunar kisong ki breu ki badakat nyilabanong namar ki nong tho commentary ki la khat kerteng ye ki breu ki ba song haka ka jaka haka tin pareng to play a layer kamut ki ki breu ki ba em haka jinglong thok ka jinglong syukur rega ba sngotenat kalong naga nega jaka nakrit ladon katu kan gi jiu ki balawan poi sha Jerusalem haka sngi Pentecost ngilaban syam ki kam ki apostol kan nong ba ar kan khat ka ba kharwei but day haka ta Pentecost kilawan lam ya ke kubur jaga je penem hangtai haka jaka hakrit bangi slotenat bahaga bakum kata gejaka don ki khon ke jo ublei ke bayo sngau ke tien ke jo ublei bagawi ke jisha ka bangi syam nang de galong haka de gejaka hang de hakrit ki don ru ki nong hikai ki balam ler ki noi kai ki basyukur ki noi kai ki bapen bakala ya ka jinget kita kilong kendiat ki banga kwa yakaba ngani tho sapang kane ka sithi rementa ngin ya poino sagade ka banta jong ka tien ka jong blai ka balabu kum ka phang pedang le ka thim jong ka yut sandi jong ka snam arhajar arphoi ka thim jong ka snam ka ong ki Kristan ki ba khan adakar ya ka balapan song norim nakasti sau titos kala nong ka baar ka khat ka bahnriu namagata haswa bangin ya lechi ki khubor jong kani ka thim hakane ka snem ngakwa ya ka bangin ya ngam khendiat hakitan rai bajliu jong ka jingmut jong kani ka thim ya ka balabu hap deng jongi dalai teliki kentin kibala bu hakane ka thim kabaning kong kalong ki Kristan kabar ki bakhan bagabalai adakar haba ong ki Kristan ni skotho bakide kita kinong but ki jong try but unong penem jing uci sokres bat kham jeliu yakata ka jingmut kalong kita ke balai tulut ya ladi kita ke balalen ya ladi ban but yau try beruno penem jing uci sokres wat hadu ka jing yap jong ka ding pnaken ke kentin ka baar kalong ki ba khan ke kentin khan habangi batai ye ka jingmut ka ba kham jeliu jong ka kamut perkhat kawai pat ka jingmut ka badon nakar ke kentin kamut kerpat lani kerpon kawai pat ka kentin ka badon nakar jingmut jong ka kentin khan kalong mi biang ia ka baladep yai perkhat biang ia ka baladep perkhat kata kamut kajing puson ka bajanai kajing puson ka bajeliu kajing puson hadu banda janai banda biang kawai pakai kentin kada ke kentin adakar
kekentin adakar kamut le antat kawai pagajing mut kalong le kat babiang kawai pa kekentin kamut mdei ban le palat lam ni mdei ban le tam lam ni mdei ru ban le duna namar kata kajing mut jo kekentin adakar kamut banda biang thik laban nong kumbat theo hakaterejur ladang ithe jing thet ni theo hakaterejur kajing kbilin tigalong ban biang thik kajing theo kumta kadega tim yegabala bu hakadega snem ki Kristan ki bakhan adakar kamut ki khon ki jong blai ki bada pusan ki bada em kajing em ka bada biang thik kat kum gamon ka jong blai kata-kata kubur kabakodor kaba kajinge seng samla nado ka KJP assembly kajinge seng samla jo ka KJP senat ka kwa yangi bangin walam ki kubur ki bakodor hagabakom kani kajing sakri jingi yaublai komta ngakwa yakabangin yapai kat kom kajing hikai jong kane kashiti upol shautitos sakil lai teliki pon ke bakodor ke bangi ngidon bani slok lengba ka nega tim lani ka phang pedeng ka bakodor bagata ka nega hikai ka bajanai e ka pol kumu sakri bakodor jong trai ulab tha yau titos Onle ya kata kam ka badon burom ya kata kam ka bakhen joblei ha kata jaka ka balong ka e ka jaka ka balong ka jinjara do kata kata hereula bu ya ka kamram bo de ban le ya ke di bentan ka baning kong kalong ka jinglong jing em bajanai ka jinglong jing em bajanai laban bu ka tien pareng proper behavior lani ka tien tenrai or through praksi. Nilaban shem nakal nong ka baning kong ka khot ka ban yo hadu ka ba khan riu. Ya ka ne ka jing long jing em ka ba janai. Habau pol utho shau titas. Shapang ka jing long jing em ka ba janai. Ka jing theo ka jing thmu ba ka jing mut ba janai jo ka long ba kibriu kim dei ba long ki ba yai mon. Kibriu kim day ban em hakajing ya bishni bihun kim day ban em hakajing ya mai hakajing ya sho hakajing ya kwan mentoy ban ki ba kom kita ki ba kenja perdei Henry ke ba ki day ban em kalong ki day ban long kibriu ki ba khot e basa Kibriu kiba e je kabhan kibriu kiba khanadkar kibriu kiba hak kibriu kiba khoi but kham tame kibriu kiba don kabor halor ladi kani kajing hikai jo kajing long jing em bajanai ka theo ba kajing em jong kibriu kajing em jong kinong bot ki jong try jing Jesus Christ ko bong ka tien ka jong play ai ba ka jing em jong ki kan ya day kat kum ka gospel ka jong Jesus Christ ka jing em ka ba kat kum ka gospel ka jong Jesus Christ norwa shemen sim ha ka number jirwai ka ba laspa anyo fulai wong you Jesus a ban serim kat ba em ha pardhai Kajing ang nod, kajing kwa kajong play, yakinong bojo kalong, bakin em kamu Jisu em, ken yai kamu Jisu yat, ken long kamu Jisu, ken yeser yem yo Jisu, ngilaban ong kamu pol daladihi ulong, nado balapan em yanga, ngalalong jing tao batamay, bat ngalak kala kabamot. Kay kabang aday balle ya kaba kamong gom gomon ka joble ngala ino no ngala le ya kay kaba uble mon ya ngaban le kata ka de kajing em kaba em kat kom gomon ka joble
Kaji kai kabo kodor kabo Paul buho Timothy syakane ke jaka krit kalong bagi kon ke jo blay kendon ke jinglong jing em kaba janai the proper behavior lane ke orthopraxy kabanta kaba ar kaji kai kabo Paul bu hakane ke sti kalong ke jinget bajanai lane ke proper belief lane ke orthodoxy Isyam mikir kaji kai hakal nong kaba ar kan khot kaba ningkong hadu kaba khatsan. Bagi isyam haba sapang kaji kai kaba kodor katheu nadu kalong ying long sem kajing sedang jongka. Katheu ya kajing em jong ubreu jong kabreu ya kalong ying long sem kaba janai baro. Isyam ya kai kaba Joshua upan kan mau yangi. Kabo ong mga baga ying jong angin sakri otray kajing ek bajanai kasdang nagaying baga basngotan nat kamkot tangkatan hakabau Paul utho so Timothy udeban shim yakrek jing hikai joga jing ek bajanai kerpang yaki patemen kabasinrang kerpang ki kimitemen yaki kentai uthau kerpang iki samla sinrang iki samla kentai udah thau kerpang ya barki khon juga balang kham kerpang rupai seki kerat ho wadi ki sakri haki jaka kibaki kidon namagata habau kren sapang kaji kai ki rangba lali ki riutemen wong mamaki ki kinong yalam hagari haga emlang salang haga balang kilong maki kinong yalam kedeban sarai bha kedeban ki beri ki basida kedeban ki beri ki khanadkar kidan kedeban don ka jinget ka janai kedeban ka jing it ka janai ba kedeban ki beri ki ba kop ya ka jing yaisha ukraru kumju ya ki kentai temen Bakin long sisya kap deng bagi buromba bakrau jong kajing em jong kalong briu man briu wong yaki bagi deben long ki badon burom ki deben long ki badon akor ki deben sumar khoj bad janai yela gajong kajing em mdagata uhikai yaki khon samla uhikai yaki khon samla kentai uhikai yaki khon samla shinrang Komno bakin perkhat ya galawai jongki kin perkhat ya ga songkha songman kin perkhat ya ga long ying long sem kin perkhat ya ki khon kikti bat haka bukom kata ka jingem kei ka pol pun kan mau kolong ke de bandon ka jingem ka bas ngur ka jingem ka bas bun ka jingem ka ba kongo ba ka jingem ka ba IT yala de hakmat ublay Kam gerpang hakane ka dukhat kalen nong ka baar ka dukhat ka ban reu ya ka balapan song nong rem ya ka ka thim kade ka ji kai ya ki samla shrang bakin long ke bakhan adkar ong ka ka thim ka ba mut kham tam e khon samla shrang hakane ki juk ke ba mentang nyapan I daladi ya ka kom ka jing em bajanai jongi Tungin em kajing em kabas ngau kia kajing em kabas kia theo kajing nyat kabas kia theo kajing kren kabas kia theo bangin long shisha kita ki khon samla kiba em kajing em kabas janai pangen mau yiki sakri bakin le hok yalaki kan rat jongki pangen mau yiki sakri bakin pesngau bha yiki ki bakki kila tre yiki kambaro Open kan mau ki kerat jongki baki day ban le iki bakat kum ka day nagabanta kinong tre jongki kita ki long ki badan kam ki jhi kai ki bakodor ki bau pol ubatha yau titas namar kata ka jingek ka bajanai ka day ban long ka phang pedeng Kaji kai bakodor jong ka dega benta jong ka tin ka jong ublay ukhot yang iway pa iway baro bangin don ya ka jingek ka bajanai
ngidon ha ka snong nong klau ka snong ka bangim klet jau tau klawat jong ka ri ba ka jai ben riu utirot sings im ono yale lai lut ye kita ki sipai pareng bangim laban klet ha bangidon na ka bakom ka de ka jaka ngim laban klet na ka yeng ka seng jong ka de ki im udon uraja ke de sings im uneu dei uklawat jong ka balang jaga jinget ka history jaga balang ka yetho yangi bagala de por ya uneu raja kene sings im bon shim ya ka khat kumus im jaga de ka hima ka jangi herei ka history ka yetho uneu shakri jaw trai ule de preng yo Jesus Christ baki bon nama kata kelawan ya kabania slok badu ki ongkum ni to klet no ya ka jingai Kristan tang ka por ka bamangi ngipun kup ya ka burom sem bahaden kata pinsala ban long biang u Kristan ka jingai tho ka ong yangi kum ni uneu sakri begordo jong trai obalong sisa ganorim ka bakrau jaga jinge jong kumni ya ka sapti ka bangapong suboi ka kot ka bangapong ngala ban pong ya ka ngala ban launo ya ka herre yo jisu yo bangalang nye nyanam la bale kumta Shisin bangalangit ngalap deng nyanam kala junom badu kikun jo blay hagapateng gabakum kani kabakat sagabangi pai ngi kicing ma kicing kebaker saudong ye gajem jongin kaktinu blay kapan kan mau ngidon ye gacing kabaskem uraja kini sings upan kan mau yangi Ladang yelap deng yo Jesus Christ nginam day ban klet nginam day ban ino no yo herengin pen scam ye gaji day jung ilam baru nam don kanu kanu bor bala ban pen klot yang ni do ngire ban pen scam ye gaji day jung i bad utrai kajing yet kabajanai jung i gaji kai kabalai ba kabakadu ye kabau pol upha Hagarik stisho titas kalong karukom jinglong jingim ke banget hagabalang lani kaktin pareng conduct manual for living church yagar ka bentang gilaban shem nakal nong balai gar khot ka ben kong ter uhi kai yeki khon jong blai bakin nang ban pun ko ngu yaladi hakin yalam pen ko ngoy yaladi haginong senshar kilong ke bayesha kilong ke jamno kilong ke breu kiba mdei ban gaji bishni gaji isi hagin pen pau ye gaji e gajong ublai ukwa bangin long kerukom gajing long jing em kom ke banget naga banta ga balang ga ba em gajong Jesus Christ hagan ga pateng ga bangidon ukwa yengi nama kata bangin pen pau sega berthai ye kajing ye bakrau tam gajong blai ukwa pen pau sega wipad bangin anu blai badan bor utrai ukwa pen em yangi Henry ublai open em yanga badapi amna mar ki jingle Amna magajing la, amna magajing kodbor, amna magajing klanjongi. Maka ketinu blay kumtam blay. Ni yomad, ya kada gajing penem gajong blay, nama gajing isnay ba gajong blay. Nama gajing ed ba gajong blay, yang ikinong pop kiba jot, yang ikinong pot kiba rem, kiba tgit kiba kom kini. Ni yomad gajong blay, ni yomad gajing isnay gajong blay. Day nama gajing isnay ba gajong. Day nama gajing ed ba gajong. Usay yang idagas nam gajong Jisu. Kabola syahal kading fina. Open kahangi ya gajing karsin. Open kahangi yau men sema khot ka jing pan thamai bor
baga tagari ga hok tagari ga jing em ga thamai joki khon ka balang ublei u khot e jangi bangin long ka kom ka jing em ki khon ublei ha ka balang ha gospel kat bakom Lukas kalno ka bakhat pra ka khot ka bakhat pra ter utrai jing u Jesus Christ Shisin oleh Shem Yawu Samla Obareuspa. Udah Samla daga jing kemen ula wan show Jesu. Daga jing kemen juga donod, daga jing snowba juga jing kemen babha jong. Namar udah Samla Obareu blay. Ula wan show Jesu ukwa ban panau bonyo ega jing em ga babam jukut. Ko Jesu kai ka bangan le bangan yoy ka jim ka bom chukut try Jesu pan kan mau komno sa phang ki sipho hukum wong ki sipho hukum ngalari ngala sumar kendong nado badang kena uneu samla beruspa ula bat iki sipho hukum ula sumar ula hikai ula ri kendong ula le yaki Raja suong alituan bod yanga. Ino egaspa juga pertai. Ino iki baro alewan bod yanga. Tau samla angka ketinu blay ulas ngau si Nama ketinu blay udan kerhai gaspa. Bau trai Jesu uyo ya kajing ngau si jau nu kon samla. Bau lalai paino nau trai de kabas ngau si Banyak kata ulah kerana kita continue wongkum ni. Kepada ya ki beruspa banyak rong haka hima ka jauh belai. Wong kam jem ya ka ut bahkan rong hai teliu ternia. Banyak ki beruspa banyak rong haka hima ka jauh belai. Ki babun ki bios ngau ka jing keren ka jauh try. Kela snow kiado kata-kata, kela perkat, ya kata-kata jing keren jauh, komno bagaut, kamrat kabahe, kan let rong itu ternia, kata ke ege, kabam laban mudur, ke kabam laban sempang, ke kabam laban perkat, banjo, ya kabakom kata ke jingla, bagi breu kenyo rong hima kajong blay, itu try jing uces Ukraine shai wong. Hau breu kabomla reu blay umdan kabomla log bayed baki para bangai bayed hau try kade ke kubur ke khot jangi ni don kam ban em ka jing em naga banta ka palang ka em ka jau try ka persngobha yo blay you try jongka ngilong kinong pop ngilong ki breu ki baduna Komno ngin yo barong ka hima ka jau blay. Tolong ka ba Data kita kibawan ban pendam yaladi. Hakajat kating fina ka jau try. Kelio mare ka jing sai ka ba ka snam ka jau try jing Jesus Christ. Kelio mare ka jing kasin but kam tame ya ka jing pan khatmai jau mense ba ko jau blay. O Daniel Hakal nong pesan kan khot ka ban kong ter o bleu lo pen pa yo sapang us belte sasar kadba udang ya sngoba bagare ko perthai udang ya di udang ya bam udang ya khawai udang ya sngoba udang ya shar udang ya kemen kansan o bleu lo pen pau ya unus ka Babylon lingba ka sempriakti ka botho hakakin ro Baradin jo kata kajing kawai kajing shar kajing ya kemen baro las ngap car lakan jelang. Bad kalau pelengo ya usim ke kene. Usim la khot dikinang batai jo ka Babylon. Dan weru ubala ban batai. Haga bakhadu la khot ya Daniel.
O Daniel la khodak ma Joseph ban batai ka jing tho bagi kan mau de ka bor ka jo blai de ka lam ka jo mat se ba kho jo blai o Daniel la batai ya ka jing tho ka bong tekel o person ka jing tho ka bala tho ha ka kan ro la batai Daniel Bagajing batai ke jauh Daniel, ya kajing tho gabala pau ke kanro, ka wei ka kubur ka bakhat yangi, ha ka bakom ka kapor kalong, ublei uyo I yonus im, ublei uyo I ya kajing kawai ka bakrau, bat sham snobha yaki, uthel yaki, uthel yonus im magaterejor, bausham bonus im. Uduna bagajinyap kaap yau kajing rai penrem kaap yau oblei okhat namagata lang bagadega tim jong gadega youth Sunday hagadega snem ki Kristan ki bakhan adekar kamot kinong bot ki jong oblei utrai ba uno prem jing uche sokres Kira balong kibreu, kira pusan, kira perkat, bonsin. Bangin ya be, sekajing long jing em kaba biang tek, utrai unteu yangi, pada ba unteu yangi, unshem kumno, ngin long nem kiba biang, ngin long nem kiba lapan kesan nak majong utrai, baladangi don kanu kaba don kam. Bayanga badangi an penbiang bangin ya ma de ka penim ka jong tra jing Jesus Christ dai ka bakom ka ni ka por ka ba bleu khat e jangi bangin wana khama jong tra penrit yelade IT yelade thauthma yelade kala ka mot wanda ka jingek wanda ka jing IT lot ka snam ka jong khulang bra chau blai ka ka bo utrai unpen khaat sin jangi utrai unpen baptis jangi deka ding badaka bor ka jong manse mokoi inges kambo blun yo ban kerku iki kon samna jaga balang bari ki lok baye baro ki bas ngap lang ba kane ka jing yeso ka ktir ka jong blai manse mokoi onya lai lu dap deng jongi baro man pen kendo igi sapang ka hok ka pop baka jing bisar de bakom ki kon ka jong blai ngin em ka jing em ka pan snobha balai ka man ka jong blai to blem kerku ndorkan I kubor ke bangelio ya ka ban persngo ka kubor na ka banda ka borom ka jong amen kublai sibone pastor ya kubor ka ba kordor ka ba pila ay pleng jungi agni ka por ublai ungker kui pi pastor lamro bat ya ka yinga sam ka jong pi he baro kawai mentang la pois ba kot jong ani ka jingeseng nga ai kublai ya baro kinong simenta hakani ka jingeseng ki para bangai jong kebalang ki ban ki wepat ki balang ki para lok ba I baro ki biasno bat ni hakani ka jingeseng na ki yeng gisam na ki jaka ki ba per to blai ungkur kui pi iwe pu we baro ungkur kuro iki benta baro ki bangilayo ben pendap hakani ka jingsekri ki jongi ya ublai ngin penwai no ka jing sekri ka jongi hakani ka por da ka bang nyarwai kan mar jing rwai ka ba lais pa knai psan bat hadin jong ni ka jing rwai na kat pa sin pat I pastor jongi man supply ni na ka ni ka jing seng da ki jing kerku bat penwai Om don ulokat uji sukodon em ong don ubayay don lembat ngaman kapon em ong don Jisu ba itang ngami marway ringkat bat ngaman lagi Dasisya tumami ansem ae lok bae bakordon
don uloku bait kum yana em don jing i trong uka babalat shisha nong popa kau kum nga jisu bait tang mami margai ringkat bat kamalagi por dasi syakum mami ansem ahe lopati rakordo bunsin ya ungala pungong dagi kam bajing long jing i jong uyan ataken mautong kumau om judong jisu bait tang mami margai ringkat bat ngaman lagi por dasi syakum mami ansem ahe lopai bakordo apakah jingim jongakan sawai yang atur baserpai apakah dodun jonga upasya wat kustai lemidang jisu bait tang mami margai ringkat bat ngaman lagi por dasi syakum mami ansem ahe lopai bakordo uji suuda ije kum yana long tenrai basisa kapor lajan purwan syao no yana syong batu siarta jisu bait tang mami margai ringkat bat ngaman lagi por dasi syakum mami ansem ahe lopai bakordo Tog ini poino syaka papan wai ya kada kecik syakri jungi ya oblay. Haka ba wai no jo kada kecik syakri jungi ya me ablay. To da ai ba kaje ya ka badap biang ka jong try ba uno pem jungi Jesus Christ. Ka jingi ba oblay ku pa ubana bam jokut. Ka jislo ka baca nai ka jong mense ba khot. To ai ba kada lai ke blo oblay jungi Ode hiarban songsaran kat lembagi ki khon samla joga balang ki khon samla hakane kari ka ba e ka jungi ka bangi ken mau buro me ka singi ka ba kerpang ka jungi long jo blay ba kiti ki ba e ki ba shakriya mero hangde ba sodo satlak chakre ka perthai nado menta hadigar ta ki ba bam jokot